The Meghalaya Truck Owners and Drivers Association MTODA kalakam bakahap bansiw dunay kakat kanday hadu arpo hajar man kasngi shaki bakumba laipo artili kirdop bian kibla penyeng ka Khasi Hills Autonomous District Council bat jong ki hima baper. Kini ki kirdop ki nadu shalang ka West Khasi Hills shado ri boy. Haba Grange kilat pathay kubor Shillong Press Club mentakasngi khar arteri uyayong u President Kaseng uba Moslanda Marngar ula ong bah ka jingshisha ka Sorkar Jilla kala khangiki Henry Hadu menta kadang beteng ka jingkrong bian. Yang gini konsil gate mo Meghalaya Commercial Truck Owners Association adin ba ngi nakaliang jong ki try truck pat ki nongnya kali ngi la ilamat iki jing ha ka jing sha shim khajna bian ha ka surok ki bangyat na du na West Castle ban poi shudu shari boy de ka jing lut jong ka pisa ka bangi ai ha ki ne ki kadop lung khajna ka long sitrip ka kali ka yat ka shongdor jen khat khandai apo jar sitrip te ka lakta isha ya ka kamai gaji jong ki babu try truck bat kumju jong ki driver but ki don ki lenti ba teng haba nakaliang jong ki driver ki mla ban siu ya kini ki jingpan pisa ki jong ki don ki por ban nakaliang jong ki ni ki no upgrade ki pen ya ki bor ki jong ki don ki ba berngam bersit don ki ba penjot ya ki kali don ka ba ki sei de ki tiar penasau don ru katu kat ni ki gate ki ba ki don ban wai de kini ki ba khambiang da ngiong khamdon kham em ba ki pen iru wat da ki tiar penasau ku ki pistol ba ki we terter ti halor kani ke jing so sat ba ke jing janjar jong ki try truck bat ki driver association ngilaya kun ya kani ke issue na du arsna menshua ti ngilaya suki ngilaya kat jingla ibor jongi ti finally menta ngila yo ya ka order ka balami na government ba bangka ban close no ya boro khoi ki tool gate lani ki check gate ki bodon ya ki haki surok jongi national highway lani haki major road jongka kani ka po ka jala ka jongi dia nakaliang jungi nga ya persang ban pentrekam ya kata ban ila ajing tip ya ki para drivers lani ki para try kali ki jungi ba ngimde shu ban siu halor kani ko ada handrai hakini ki arta yo menta ngila mat sibun ki jinge ngila persang ki kata don ki hadin balayo to ko ada nginum siu shu ki don ki get katu kan ni kila kini ki jaka krong pisa kila sange no handrai jin adu menta ki dang bun khamtam jongka konsil ki dang pen ibor bet berang penjenjar bet ya ki drivers ki jongi khamtam ki por menit ban berngem bersit ban dakabor ban shim ki ban pan pisah ki ti don ki kep ru menta kini ki mit ka don ki jingjia ru ba la poe du ka jing mensa ti nakaliang ka jongi ngim la asyu ban sha ya kani mo bangi yo ya ko order na ka state government state government kala ai ko order shaki deputy commissioner consent jo ki district henry ki ngi ba ki dc lani kita ki bor sarkar ki la shu ai ya kane ka jing tho shikini ki nong upgrade bat kini tool gate tam kum ga jing tho henry hadu menta ka mud ba ki kham pentrekam ya ka an kum ba kalong ba ki de ban close no overall ki tool gate ki bang i ken yo jing ken gira ken ma na du ka boundary jo ka West Castle ka mun na area shalang hadu ha riboy ki bang i ha ban siu ki don jin kum ba laipo artli don ki tool gate bang i siu ba da darit ru lai spark gide jom ki hima gide jo ki council kidon ki gate ki ba teng hi jaka tang shi jaka kidon south li ki gate jom ki artli ki hima artli jo council kata kadon kata tekin ta ki ba ya ba menta ki badang ya be jang hikmat bahadu menta ki pendik ingi kide ki ini ki area bade jom kamau chundut civil subdivision bat kumju lu jom ka district bade area nongstoin constituency te area nongstoin gen chong no te nang ta kini area motion road civil subdivision kini kidang ya penwiti te daku menlong menta east and west dan menta laisi south ni kila close down but ki shu teng ki shu le proxy kom krong pisaru ki shu tebe beda koto slides kum tu klap te don ki members ki bobat tip ki de su pisah don ki members ki ba la tip ki yat bet don ki por kep ki kwa padi bor ki bet pasange ki thlia shimit kum di kum tai na kaliang jongi ki nong yalam ban se kha ar baje men mitru ya ban intervene haban late ban pelait ban report nomor ba kini ke government ka shimi kini ka action ru hadin bangila
kerpat ke government makan lei dia bernilai ikendu igini ki HDC ki beri jungka ki HDC ni GHDC ni GHDC ru kamde ke kamram ku jungi nomor ba ke sarkar kala ai gini ke notification kadai baik mi ngala pulih ni baka address bi syaki te kan mentoyu yang ngi bengin lei nomor ba ladang lei kalong ba kan ni ka council kim kore ka government ya ka order ka bai ka government de sisin baklami ka order ka government ki dimaki ki penbuat nomor maki ru ki ka government hite ka basen syara po kini ki jaka ki jui But sa kawiru, shwa bingin shim ya gani ka issue, gila don ki video clipping semua, nagli press to gila pan haidin ya kata. Arshna man shwa bangin ya, ikwa ban ya ka level ba, pan karpat kenya ka konsil ya ki hima. Da ka level ikwa ban karpat ni shwa. Bang la kumnu ikwa ba pinya perkhat lem ba kani ka jing krong bisa kala long syaba palan. Ti ngila karpat balai namar ba ngina nakaliang jongka ASEAN ga jongi, ngidon kata ka mensim nilai ngi ong first press conference bagi dia ai karpat ya konsil ibadi UCM menta etiki por asna menshwa di request yo pe dalong kabala te nai krom mo ka tam gi get joko konsil la gaju ko surok kidon jan aju khat li te baro khat li ru la shim nang ni ka wei de ban ais to ka wei kaju ko dor nakatusan spa to wei shajar to wei kasan spa tingi ong kalong na em la da fishim bisa shim no tang shi jaka te ngin shipin iyo slip legally but ngin ya kum gajing ai donation ya ka konsil marba ngir idon jikit klik maka konsil gade nam taban pet ya kau jungi telah daki yanduk ya jenjarte kadi kamram jungi kumudong sung sinang bangini rap salam iki tiki himaru ki angin ai hanrei ka don ki hima ki ba hakaju ko surok ki peniang ki gede dulu lai teli te wei hima ushim kaju ke hima sapoi ju ko wei jaka kaju ke hima kashim poi su wei hima ushim poi wei hima ushim tengi ong bangim la sha e ka tu bangim la ban ai tinglong balada piko aban yarap te ngindon ga mesim yarap tamba tenre na kalyong jong ka konsil bat ikli nok sunsar ya kata hakim patio tidak kata wi habiat suki pasuki roughly kat no ba ka jing ya kram shiski ti ngilut kunta kan gawe ka trok ngilut daju kat kendai ber apo ja hadu da poi po berniat no tili kita ro ka shiski ki ba ya ti baru ko ji dadon sispa sanpo aspa tli kita baru kata apo arspa hoy pinkit sunsar kima kit jur ma pidakit kano jingkit ru kiding thang haying ru ma kit siap kit mau ru ma pin la lai